Kashnong Chigit Chagre West Garo Hills kalaki kerdan hak arpu pratarik naiwing hak abau menteri rangba Konrad Kisangma ulapan benapat ba bala ai na meka kum kashnong ringap hakilum Garo kipat nong shong shnong hachikat chagre na lor karap karyang bat kiwe bat ki kam kamai kaji kila pendan kam kapor bakilat ban penroy ki kam ringap kum kawe na ki kam benram ban penhe ya kamai kaji hala yeng na sam Kasorkar jelaru hakini ki kendiat snam kala penslor ki beriu jakan ka snong ban penroy ki kam ringap kum kawe pat kalat penrap ban penhe ekilat kamai kaji hala yeng lasam de gani ka jingkan tiu kerdan ne gani ka snong kilong yeng ki ba imsngi ban penroy ki kam ringap kin yo ekilat ki kabu jingerap na ki tnat trekam sorkar Menteri rangba ula penno jingerap shipau lak tengka shakani ka snong ban penroy ka kam ringap ula kularu ban ai ki weipat ki jingerap ki ba kentup ki singam kitar ka stock room ula kentui ki breu jo kani ka snong ban penjer ki kam ringap lengba ki skim CM elevate bat ka yes ki dan balai ki jingarap na ka benta ki breu ki ba imsngi ki kam ringap ula ong ka snong baro ka we kala risa da ka jingkamen haba menteri rangba ula penbena ki lat jingarap ba bun jat ban kentiu ki kam ringap ha kani ka snong ki bor sensyar distrik kradendang ha kani ka jingalang pat ba